Lek si kan long kasngi sa kan mau na kabenta kasnong Lahalein kabadon ha kathan kaput ke India Bangladesh hapo East Giant Hills lingba ka jingla ban Plie ya ka jakari bat pendroi symbai dohkha nyngkong hapo kathan ha ka khandai trik menta ubanai. Ya kani ka jaka pendroi symbai dohkha balashna bat pinbit pinbyang da ka VEC Lahalein lingba ka scheme MGNREGA bat Basin Development Unit East Giant Hills District bat lawan Plie da ka MLA ka su tengah saipung kakong Santa Mary Shylla kum kakong san. Haba ai jingkren kum kakong Santa Mary kala pertu ya ka office u Superintendent of Fisheries ka district kumju ya ki dekhot jong ka Lahalein VEC halor kisin jam ki ba kilashim na ka benta ban pendep bat penurlong ya kani ka jaka penroi symbai dohkha ka nyngkong hapo kathan. Nalor kata, kala ai khublei kerpang ru ya uba elten song ubadei unong ridok ha jong kathan, ubala ai mensiem bat penslur ya ki babun ki waipat lingba kani ka jing persang ka jong u ha ka kam ridok ha. Kata da ka bapen pau ka jing kermen ba ki nong song snong jong kani ka jaka, kin buat ya ki ding jat ki jong u bat ban pentikena ba kani ka snong kan kelalong ka jaka bakong san ha ka kam pymih dohkha hapo ka district. Kakong Sylla kalapan pauru halor ka jingdon kam ya ka jingasim bentalang jong kinong song snong khnang banla ban kentiu shu ya ka kamri dohkha bat ka banla ru ban kentiu ha kalyang kayo kakot bat karoi kapar. Lingba kane ka project balalam khmat da u Superintendent katanat Fisheries ke East Giant Hills uba H Kharbuki katkum ki kendon NFDB lakmi lentiru ba anla ban pendroi hadu kumba iwai point san hadu million ki symbai dohkha malla usnem bat kabanla ru ban kentiu ya kayo kakot kaban kot syakumba lai hadu sauklur hakasisnem. Deputy Commissioner ke East Giant Hills u Baranwal ha ka jingkren ulapan pau ka jingsongu ya u Superintendent katanat Fisheries halor ka jingshim ya ka ne kasin jam kaban wanra jingkala ha kalyang kayo kakot bat karoi kapar da kabapan pauru ba kani kan plilat shibun ha kalyang kayo kam yo jam ha preng kisamla jong ka district. Ha kani ka program layadon lang ru u district project manager Basin East Giant Hills uba H Bla officer kinong yalam shnong bat kiwei.